Kiberiu sini kilong kibat tebet ha ban snaying pai ka design iternat ha kalau kum ka yang fareng. Halo pelak saya sen pat nga yang sobahai fi sya ka YouTube channel jonga ka Moments of Life. Te pelak mta sngi poi biang sya snok sok kami. Te pai pelak iternat ha jaka sini. Uni di ding sok manir. Te ngani thu ipi pelak kumno ba ngin poi sya ka jaka habiai kumno hable kumno. Te man poi sya ka jaka pelak. Okey ha kabar ingkong kani ka jaka ka de sya tain sora. Ban poi sya kani ka jaka habia leng ba ka jiba resort. Tenang tu pade habia sya khamat kumba katu kani kilometer hadin katu pade kadon ka surok akut nok ka surok. Hadin ba lakut ka surok ni haban yai kejat kumba si kilometer seteng hadu benda poi sya kani ka jaka. Kani ni kadai ka mana football bi tenat ha bahe. Lai bang elek wan elek kai ni. Bro lai dong saudong adon nak jingkir. Ha kani ka jingwan jonga perlok sya kani ka snong kalong bangin ya lek kai bagi thi video sente syakman. Siapa wala ngam. Ti siapa mafi pelok hadu bakut jong ka video. Ti kata ka wala ngam ka long kumno ka internet ne. Kalong ka jaka ba internet ne kalong ka jaka bom internet. Ka kalong ka bakhuj ne ka bom khuj. Siapa mafi hadu bakut pelok. Kendet pelok kan ya thu ipi sepang jong kani ka snong ka hap hapo ka jingpai jong sim sora. Tani ngelaban ong ba kadon hapo jong ka hima sora. Te pelok ha kani ka snong ladon kumba nyeu pheu lani prapheu yu kilong yeng kum to. Te tangba ka balong ka ba tangba ka long ka ba sosi pelok ha kani ka snong ompat lai surok habia beda ka kechat. Ki pai ba ki jenjar ba sya kani ka snong namar ba. Ki haban kit ya ki jingkit wale ki khau. Ya ki nong pang ki hap kit bai dak ka bermet. Mdan kali mdan surok ka. Bai ka footpath pelok habia kum to. Ki snong te kalong bai tenan. Kini kena ni dang step kila lekai kriket. Bakan thai chenrang. Enjoy jing im sini. Kani ni kadai ka ying school. So kami government LP school. Oh ke bahe school. Kani ni hasil yang pada kadai ka ying mani Presbyterian. Oh gibri ni mat ila abun ba belong Kristen mak mani kalong ke bahe kam ni. Ni kawai pada ni kadai ka ying mani balang u blai. Meghalaya Assam. Ti bat ni kadang kani kawai ka ying ni. Kiberiu sini kilong kibat tebet ha ban snaying pai ka design internet ha kalau kum ka ying fareng. Ka phalau jong iru dap daw sentiu. Pai yang tu sentiu bi internet ha. Ka phalau ni kamadan jong ka phalau ni. Kitung do phalang bi internet ha jerngam ha aish internet ha. Unih ni di forget minat. Tama unih ni ulong pher ha kisla. Kilong lam stem. Ni kong ni idei ba i sentiu ha. Itung sibun ki sentiu. Ni kerteng jong ni we sentiu de sentiu perimeter. Uniu je sentiu polok ulong ubayarap ha ya ka jingpang BP. Itu kibri ki bap dan ya jingpang BP kila ban pedan kam da ki sla jong ni sentiu. Uni wai padeu sentiu ni kat ku majing tu jong ini traying ni. Uni uyarap ya kitu gibri ki badan mau apo khalai. Tu.
Polok la dapiwan ha kani kasnong kani thu ye phi ba phi haban song mai kaja kasya la kajong ha kani kasnong don dukan sya ye don tang ni dukan umso ni we nak kadau nang ban lain nak ayat tangan la dapiwan sene song la kajong penbeng la kajong kabam klenti du kalong bajengai ha ban ye kejat baik kumba sikenta ye kum tu uding ni de uding sok kompor so tu wasong tu tang la poisa bakut jong kasnong polok hang ni dan arteli kalat kawes kadiang kawes kaliang kadiang kawes kamon tim tasngi ngin le sawak lengam ting habania sepang kadiang ni habia nang ni pelau namar ba ni pelok ni dangor yang ni uding laksa blok lenti tu sung tu dang pom diang jerong tasngi ngin le sawak lengam pelok kini gidus laya askmat ngap deh ni nang pai kai kani ka jaka ni ti kani ni kani kawa ti ki khot kawa reu oi tran wa jaka harum jong kani kawa harum jong tulum ti kadang tu ka jingking wa reu polok la dafiwan seni ka jaka pinem klumar syu namar ba la don kini ki signboard ki jing kedeu ti mentang habia seni sepang kadiang mar ma mental jande tak skapoliur lah hap slap kinyut gila he ilong jabo hi ka lenti ni pelak kalenti te kalong ka balak bit hi namar kila asna de kasimen gemni tang balak thai pat namar ba kalong op hendet kini ini giding kwai idang ret gini ding kwai dang thung brio ha kani ka jaga pelak kamarep ka ba khamlong hakmat kadai ki kwai ka ba mot ba ki brio ni kilong ki ba khlain ba ban rep kwai ti ha kani ka video fila bani ya kini giding kwai ni kini giding kwai hang ni kim da don so syu namar ba kitrai jaka kitrai beri kila dep khailo de ki kwai wala katar fila ban tu IWR dang sa hi WR kate hajrong ka ksya perlo kadai kata ka ksya cha ti kate ka ka batu na kate ka ksya ka poisa wa lengam ka don sa tu serum perlo te pelak hadir ke jengyai ka ba la jandap hi sekenta ye mentang la apoy atat sekeni ka wa lengam tang ba pelak ki khosi gila thai ba la long khnyu kijat jonga ti situ sapo ka wa keni ni ka jingking tu pelak tu kidang syong hatra jingking unih ni tau mau mer ubah kila bu nadu ka jaka ka badan surok tak haduk kani ka jaka tak haduk kani ka wa lengam ti filai ni ka tho di Green River 0 km ti ya kani ka wa lengam ki khot ka Green River kidang ki turis mensyua ki bawan na po bari ti kiwan seni ka jaka namar bakilap ba jaka namar bakilap ba kani ka wa kalong ka bajerngam ti na kata kadau ki ong ka Green River andai ka tin sinong lokal seni ya kani ka wa hi ka de ka ta ka wa lengam ki khot ale perlok ini apa kai ini ya kai na kani ka jingking oh ka jingking kita kalong bajirong he kumba sispa santhau mitar ye pi am tu kawang tu pelok ka kala he ba menta namar blak slap kithing thi ki pelok thi arngut ki la ya khwai dok kha tip ki de ne ka sinong tip seni seneng bade pi hing tu ka ki mau ba he ba ki bla pen style de ka la pen li de ka
pai pelok kalong jerngam na kata kadao ki soong kata Green River ki pareng ki bawan sini ki ong Green River namar ba ni kalong ka bajerngam hang teh ka caka balong dolenong pila bani itu ki beriu arngut kita rimat ki de ki bawan khwai mentas ni piu i hang turu ya ti ksya jeng tu katu mene pelok ka ksya ka banga ong ka ksya umcha ka hap hang tu kon poi hang tu hatra jong tu mau kalenter jong ni ke jingking kalong kum tu ko masih pasen tho mitari ai bat ka height te kala jirong hi nadu nang ni na jingking nadu kan ni ke jingking sadu si saum ka don kumba lai pho mitari ai kala jirong pha ni ke jingking lada hap nang ni na po jingking thai la yap hi du si saum ka ru bajeliu tu mah pai pelok itenan em kata kawak lengam tong ini pai showroom te bun ki mau tang ma ki mau ni kilong bahe ki bali ki belong jeli ki dok khar ngi mi i nomor bla jerong sebaka umru kalong jerngam kum ni ndrei perlok ka dok khah ni ka bun bha ngatra la dade baka ka sai ngi i be baki dok khah ki jingi si bun bha te phi kum no perlok sia komen ha po ka video phi tenan ne me ka ni ka jaka mentang la po esa ni sesiliang jong ke jingking te udan uniu mau ni te ki tho yu pai pelok ka jing thong tu footbridge over wa lengam at mau latang te funded under special central assistant border area development kum tu te balai pelok ni ki tho ka mau latang kalong kum ni pelok sani sebas dang jong ke jingking kadai ka sok khmi sani sesiliang jong ke jingking kadai ka mau latang nomor kadai ka wah ni kalau long kemuput apa dang jong ka sok khmi bat ka mau latang thi kidus jongang thi rum arngut kilaya poi haแต่อะไรเสียดพายมันตาปลอกละป่วยห้างนี่คลุมจงกับจิงเกียงไปหน้าโปะนั่งนี่สนาจงกับพี่กับจิงเกียงกับดันหาจรองตัวกับลูกกับจรงามพาไปปลอกตัวพี่ตนัดได้มีกินกี่เมาkilong kuno ki mau lapan bahbriu de ka ha ka poliur ka hang ne ha ka poliur ka he ha na kata kadao kini ki mau ni kilong jeli kilong bahbriu ha kini hang ne ki thabali hang ne ki dang ya wat jingbam ki bon ha thabali ha kan ni ka wa pula ki thabali dan bon ha te pelok nak benta kitu ki bawan kai sini lada kumno phila bani iya kani ka video jonga ngasyong phi kumne pelok lada phiwan sakani ka jaka lada phimnang bhaban jingi wad ele silur nomor ka sini sathajwar ka lada phipet ka khamat ka long jendong ha ndrei lada phi le jingi pade ka phinlap ba kalong bajeliu bha te ka sini kalong thok ba pelok nomor ba ka jing thok jong sini kalong ba ka ka khoi ba ta ka daw thok te pelok ha ru jong ni ka wa ka don ka ni ka jing maha bang ni phila ban post ya ka video bat sia puli hi ma phi kidon hadu sau tuli ki kendon
Ti hang tu sa siliang pada ka tho so kami iway 0.20 kilometer route N 3.7 kilometer kabamut nakani ka jaka sa sinong so kami kadon kumba iway 0.20 kilometer bat nadu kani ka jaka sadu badan surok kadon kumba lai 0.9 kilometer ti kalenti kam dan jengai than lai 0.9 kilometer te la kamnu ru nakani ka jaka kan long baik kumba lai kentai ladang ya kejat sadu jaka badan surok te perlok kublai sibun ya ka jingpai jong phi ya ka video ngin saya kendu hakawai pat ka video